Ki pra bagai biye hakini kisni ki bangi im menta. Syarilum khasi bat jaintia jungi. Ngamdati bhashane kalau hakum lo hakano gotemor. Syarilum khasi bat jaintia jungi. Kadon kajing nang hiar kanang kenja kajing long mersim haki bangai hakini kisni ki bantah. Kadon kajing terkong, kadon kajing irai ko, kajing ringsti jong ki bangai hakabaide barka eke bakan jamsin. Lada pipe ya kajing yaseng sinon upai bak belin nada ya ongsho. Tendre lada ngikeli na ki teman besan ki nong syarai balang, haki balang ki bayadon kumno kajing syakri play. Kumno haki ying mane upai bak kumno ki along jiyaseng ki ongnya duna breo. Undon bawan jiyaseng mit po ya lele tangki dekot kom ti balang. Kata kadai kajing jongi haki digisni ki banta. Kebaki balau ngek kala don kajing kenrandien kajing telot kajing hiar ha kajing long mersir. Uwe ni ki pastoran ba uang ngatir bayo hakawai kasni ngan salong u pastor klem ka balang. Ngan salong u temen besan klem ka balang. Hakabaki kon jong ka balang kisah kema kisah pret. Ki Kristan te ki Kristan hendai syai ki ja. Kadon kajing raiko jong kajing bam ka bakan jamsim haki bangek hakini gisni ke pamantang. Stephen kong Petros kalau nong kabaar kat kor kabaar kikintien ki baong kung ne kung ki khulung ki badangka to phin kwa hir ya ka basngur ka dot ka badai mersil kenang ba phin yo asan daka sya ka jing pade ki khulung ki don kam ya ka dot ka de ki jimbam ka ba koridor hado ka takta na gi jek jimbam baro usyakri jong ble wastol Petros uring dor yang na gi jimbam bakalong ka jimbam bahkan penyasrin yang kakum kaktian ke jomple haka jing Kristan ke jom bahkan tak jing bam ke bahkan jamsim kalong ke ba donkam bat ke ba ni de ban terang ya ka bor ka dot ke de jing bam ke ba khulung kena ude ban yo laga de ke dot ke ban na ka kami ke ba blewan laga de ke dot ke ba susuna de company ke ba per tang ba khulung ude ban yo ya ka dot ukhulung bangsham na yo ya ka dot kan don kajing duna kajing telot kajing raiko kajing rings dot jong to kena bat suki la daun kena omla ban sumar bha ula ban ngat hagi cimpang gaji sitong namar ka trot kata ka borme gaji u ban ya khun persya ya gi cimpang gaji sitong ki badon hakan ka percaya uno kena ula ban ngat hagi cimpang ki baru kom namar ka trot kata ka immune system ka baki au nama don yo ya ka dut ka por jong gaji long kena tu kadut ka badon sibun baki vitamin haka ukhulung bangsham ayo kadut kan don kajing raiko kajing ringsti basuki dan ukhna ada ngimla ban sumar bhayu ula ban poes kata ka states of malnutrition au kajing start sayan ka states of malnutrition yo tu kena basisin bala poes kana ka state la shen chitong hadu kata ya ka ban penuan biang yau ne ukhulung sia ka jinglong ka balong normal ni im hakani gisni ke bakan ka states of malnutrition ka bakan jamsim ka ap iki bange hakani gisni ke bakan ta ka states of malnutrition ka bakan jamsim ka ap iki bange dagan usna bala dep ngador program hagawe ga palang ngale program yuk sonde hagata ka palang ong gitemen san kirang ba balang habagi ya syongkai ki ong hapo kana ka balang ngajungi pastor ki don shibul ki khun samla ki bo omla syu bantau perthei ki dakulo ko ki balangat how to jindi uba syakhe uba de drugs kakiat pidi kano dangla bani udrok sisin ngat pinong na asyuban kikli badon sibun ki bakum kita kikut hakan nala surok kikut hagi gad wall se surok bad bun ro ki bapentekot no ya kamen sim cuki how telai pasi namar gitu ki balang ngop hantu kala e bha omla syu bantau dor ki lemda day hi da bor jong play lemda day hi ba don ki no ya sak ki ba shake oh ki lo kemi ki lo pa ki don chibun ki ba yam ki kon jong ki ba langop ki ba po ka states mla thau protesh namar une yang jimpang ula bit ha ka met ke jong ki ula tray ha ka jabbing ha ka jimot chapakat ki kat shabat kano ka rehab center ini ki breakthrough center ki ban ai ka counseling shaki doctor bat kumta ter ki jing sumar omla thau protesh ki
Hijau ki umat ki yang satang ke tambak ke jomble ke badang laban tahu berteki shane sha Bangladesh ngam tip haduk kandu ki jinsniu ki masyake ki berjele ki bau beman ulat he ki kijang jimpang bakan jamsim hakani ki singi ki bamanta ya ka ban shim ya ka por ke jomble ban pelong yu breu bonum don por ban pelit ya ka tin ke jomble ka dut hakajem ke bakan jadok ka dut hakajem ke bakan jamsim kabau breu pelut por tang ki jing semua bha jong ka bate ki kenyang jimpang ki jong baman ki kenrai hadok kata-kata ban pelut por bangai baba ka por ka bakan jamsim ka bangin ai show play kan long ka por ka bakim ni hantai ha jua ha shilong ka jinya be kam ki breu ngai ya ong shu ki dan step ya shet ya piu pen krek school ki kon pen krek pot ki kon le bu school on lawan ki le tray ya lege nantang lawai tray le sigi office tray kam joki on lawan ki tray office tray kam le shayo shahat thip jimbam le shaw ki kon nanta pen krek pot ki kon ya shet ya piu ya bam la thai thiak no la shay ka si sedang yang nya ka chu ka kam ter Ondala puak si sonde pemut bo keto ka si sonde ka bangin yo ya ka balik si jing sen ki omba si sonde ni atias ni to khis ki rum lele ten nama bathat man ka si hat khista ka jing ter khong ka jing right kho ka bakan jam sim ka trade por haki bangai but ka states of man ka shon ka bakan jam sim ka up ki bangai haki ni sni ke bamanta para bangai begini tu ki kumno ka tien ka jong play ka de ka dut ka jing bam ka bakan jam sim Kumno ka tim jong play kadai ka jimbam ka bakan jam sim haka jim ka chui le seng la ban dong haka no ka dor habangi pet ja ka tim jong play i tang ni ki dap alphabet udon u a o k u l u m u n ya ki bala punya so shin jok ka don ka tien bat ki tien nrio nyau teli kami ke senten tang kita ni don ayu hangne nani thui pi pra bangai be ka tien jong play kadai ka jimbam ka bakan jam sim Ublay habolo thao yang ni kum ki preu la thao ni bangil long kum ne kum bangil long ta ni don ki ki jat ki khmut ki khmat ni don ki english ro ki claim chieng ni don plong snam thik snam ki khmut ki khmat bat kum ne kum bangil long manta henre ubreu paro udang long bom palar kam ai we batak hadu bau blay ula persat dak jing persat musim ju hagi thliu khmut ki jong preu de hanta ki ong ka tin jong blay ubreu ukalalong living creature Ukalalong penjabain ban par ban yat akan kebutei lada umdon kecil persat musim ke jong play udang deh hitang stasiun udang deh hitang kumu mau deng umdon jemur wan unda hamu play ulah persat kecil persat musim ke jong bahkan kecil persat musim ke jong play kala rong hau priu kala shong haka download ke jong kala sedang ban trekam ban pentelun di kita kotmet barok kita don hangne kita play ulah bu ini baru pulang senam ulah sedang ban pi Kasnam kelas sedang banyat, kita senam kelas sedang bantrekam, baru beriu usai uklan ukuran kia. Day nama badon kecil persat mesin jong play, kau play ulah buah beriu. Ban mentah yang kecil persat mesin jong play, kau play ulah anak mentah hangi. Iway pai way kum di bangai hau, ni don ban besar yang kecil jimbam kepada manusia. Kadon kamu yang kecil persat mesin jong play. Ban bam ya kecing bam kepada musim bat kata kadai kaktien ke jomplay bat dai nama kata ong traji su habala syak tu soya kali klau ujubab yo setan bom tang do pu bom ni mo brio ndai da katin baro ka bami na ka sentur ke jomplay bom tang do pu bom tang da ka ja da ka do ka da ki jur jengam bo ni mo brio ndai da katin baro ka bami na ka sentur ke jomplay Gospel Yonis kenung bandriu berkot ke bandriu pula ke ong kaktin bangak keren happy kadai kajingiem kaktin bangal happy kadai kajingiem pidon kene pidon jingiem pimdon ya kene wat ya kajingiem ko bala happy ro pila bantu ya ka prap ya nongkong arti muthi kala nong bala berkot ke bakan riu kijing tho baro ki badan hangne kilong ki bala persat musim dau play kadon kajing persat musim hangne kadon kecil persat musim hangne kadon kecil persat musim hangne kini kia teli kige bandon ke relationship bat kane kini kige bandon ke kige ke bajan
Kadai bandon ke jide ke bacang kecing persat musim hangne bat kecing persat musim hangne kidai bandon ke jide ke bacang ngin khmit bor shangne namar hangne ka don kata kecing bam ya ka ngin psa ngin pelit man ka sni man ka por ya hangne ka don ka ek bamayan pra bangi ka balong very theological ong dat tinaway ka theological kalam ka ek bamayan ka bangi mla man mudur ka supernatural power kabadon hangne kabagi mlaban mudur ewe ki doktor ki scientist ki laban habat ki uplong senam ki ong don ayu ki ong don mesin angkat talakut henry hangi ki bangai hau trai jisu ki bangai hau bleu baim ubala hingi ke negatin kam day kabakumno kade ke jing persat mesin mujong bleu kabasyam hangne kabapentelun dikit khotmet baro Bangila ban syak ban klan ban im ban trekam kumne ka don ka ek supernatural na try la dengan batai pi ka ek ka supernatural para bangai bi ka supernatural powar ni de tang ki ek balong natural kana puthe andre ka ka ek balong supernatural ni la ban mudur ni la ban berkat ya ka shalan de ka khmat jungi kum ki bayo habau try jisu ha riklau ki yai rengkat bodo baik baksan hajar arteligi dokha santeligi kpu lahi ban pendap yakat to pai basan hajar Andrew Petros undah balawan utrai kita henta ki pakap sim naga syang ai ra lesya kan bawan ki sendram jong trai sum naga stok ra mlut syu kata ka dokha bagi kpu kata ka supernatural kan duriau besar pakat arlian bila ban mudur ka supernatural ka ba shandet ka bor prakati kum gibreu ka don hangne upang krias jungi uthai wat jungi kita kini kit khotmet ki bo bleu ai kini tan ki do met ki do jam gumtu hendai kumno ki trekam hagam met ka jungi ladangi bam ya ka ba thang ladangi bam ya ka ba sat ladangi bam ya ka ba thiang ladangi bam ya ka ba jang upang krias utip ka no ka insulin ban penme ban supply shakamet ka jungi balong ka balance ka met ka jungi ladangi bam ya ka thiang utip tangkat tak amam jong insulin ban pemi kalabiang bangin sok insan kami jungi automatically ka trekam haga jungi ka jungi utau pankreas mano ba utip yo mano ba pa information yo ban supply ka tak amam ka dai baro ka jing persat mesin ka jong play ka badon hangi ka ba pentrekam do dikit khotmet jungi baro but mental kini kita khotmet barok kita trekam daga jing persat mesin ngejong play lada kim yo ya ka jimbam ka badai mesin kan don ka por ka suki kan plot no ka bor trekam jongka ka jing persat mesin ngejong play kan terkong kan rinsti kan rins dot onda hapangim sim lapsa ya ka kan sepoi ka por ka bakan plot no ka bor trekam jongka but hangno habat don ka jing plot ka bor trekam jongka jing persat mesin jong play di hantangin sa ut insana bak juk nang ta pang nang ta sitong nang ta aram dine terhai dine sibau ki ki jige tiga pram ka jong chupro dei naman badon ka jing trot ka jing kenran dinno ka bor trekam jong ka jing persat mesin jong play ka badon hangi kam shem don ka jing shat ka jing klan ka jing khotmet nama ka jing kenran dinno ka bor trekam jong ka jing persat mesin jong play ka badon hangi Dapat sausi susu kalong ba om tang bangim syalap saya kecing pesat besim jongkai dah kecing bam makan jam sim andai ka bas sausi kalong ba di jing im jing long jing ke bangi im makan ka percaya ki bas syarkai hadap kata-kata ka tok ka syukur kecing Quran mentoy kecing bisni kecing paman ki bangi im harukom makan ka percaya kecing long asap kecing bom hok kecing bom koi kecing sarong kecing hangame kecing ustad kecing kecing bom ya iwe pat harukom kecing sniu ni ban beng ni torshor ni knot beng ya kecing persat mesin jong play ka bakoi ka basuba ka ba wan long tau blay bakoi mula buah ka don kecing ni ban beng ni knot beng ya kecing persat mesin jong play da ka bangi bu ya ka da kecing bom hok da kecing bom hok kecing bom koi kecing sarong kecing snow prau kecing snow start bar kecing asap kini ki ban beng ki kecing beng bahkan sepoi keluarkan duk no kopor trikam jongka nyala korok no ya kecing persat mesin ke jong boleh kecing ke jong ujob kalau no bakan nyo kor ke banang ko
Kaman sim jonga kala do ya ki si jonga ji im jongi hana putai la khate no eki. Kam da shai pha. Ndala ni pek na kamai ul parem gong. My breath is corrupt. My days are extinct or cut short. Kamas mo trim hado kata-kata. Ya ka jing persak musim jong blai ka ba don hangi the bread of God. Kacing persak musim jong blai ka ba ngingi don la da ya ka ne la korop no ya ka. La korop ko mo om sim lapsa ya ka daga jing bam bakan jam sim. Lane la tor shor ya ka ki eki jing bom hok hakana ka putei. La da la korop ya ki sni jong jing im jong hakana putei ru la khate man ka sni khate shi khate. De hangne ni sung tu prab ge bi ba ni juong bor ba ka por ka bo breu khlak na kan ka putei ke ka por ka bo bleu la bu be hot ke don ka bo bleu la bu ya ka por na ka tau breu ten rei ka don pa ki por ke ba ni da ke jing baman ke jong ni khate no ya ki sni jong jing hakana ka putei ni khate ya ki sni jong jing hakana ka putei bagi don ro ki por ki bangi plus pat ya kata ka jing bu be ki jong play ko mo play la bu ni dang at su ya ka ladang ila ban im kat kum ga hika ki jong play sam ga lai bu sa war ka ba khatar weu ba ye ban yo bun sni ha ka ba thai ban yo i ya ka ba ha tum sumar yo thlik jo na ka ba sneu ba ya ka shentur jo na ka ba kran shu bo weu to ba kwa ban yo bun sni ha ka ba thai ubaryo iki hakana ka putay ban im buns ni hakana ka putay tun sumario thli jo naga basneo ban ya shintur jo naga bakran shukor ka jingim bamman ge jingi ge bangi em ni khate ya ka jim jingi hakana ka putay ni pelengkot ya ka jim jingi hakana ka putay prap ge bi ndai la ngi la ban em ka kom ge jingi ka jim jo blai ni sa ya ka jim persan musim jo blai ka jim jingi da ka tin ka jo ka don ka plus point kadon ka plus point na kabanta ka jeng emu ka jeng prabange bi dynamar kata ka daw ni de ya ka ban perkata ya kata ka jing persat musim jong play ka ba ai hangi dakuno ngila ban tengkai ban riken dong ya ka bakal long ka ba shot ka ba klan ka ba kot ka ba kia bakala ban tray kam bah ka jeng emu ka jeng kidon sibun ki bangai ya ki singi ka banta barwat ki bom ngai ro ki ba pelik jimut bha na ka banta ka jeng ba ki belong food consciousness tang ka jeng ba bam jor jengam bam dokha nai bam kleng nai bam sa khana ma pin shai pin klein pin koi pin kia hoi kita kini ki benta jo do namong kim long ga bade tan rai ke benta ka don ka me ka long ka ne ke jimbam bade man sim ka bade ban khamit bor ban pech tan rai habanga yalap kumta ka don ka jikali le ngapakhat ban prem jo phiru phidon ka jikali balai pastor kiri pialap kumta kam don kono ko jia per hapdeng unu muslim de khar tini ubasham basa shane badni ro ki khasi ki badan ko jinge hom Jesus Christ ki ba play ko bible kam don kono ko jia per baki niya im kum jo niya pang kum jo niya shitong kum jo niya shanya khlanya ko ya khya kum jo kam don kono ko jia per balai pialap kumta ka jubab kalong ublay bangi e de ublay bakan rai ke jinge bakan rai ke jinge snai ubakloi ban yai sha ya kijing trot kijing suai ka jui ban habang kun re ka ta jingi om tang ya ki bangai u kun re ka jingi ya baro akan ka pertai habang sha halo jeng di pena sha tang ni ka bangai u sha na ka unta ya baro akan ka pertai ka we ka ban sim ka ba kodor ka yo ya ka jingi ba ka jong blai ka syong sata haki ki pediang ki ngai handai habala ya ka jingi la ai lu baro habala ya uslap yo lang ya uslap baro ayah kasih yo lang ya kasih baro ayah ke oksigen kalau air baginya ring mesin ya ayah yo lang baro ni im hak cingker ku ke jong blai ni im hak cingai ke jong blai andre hak ba khatu ubom ngai unrem kaba ka jing persi tom lada ya ka ju ke kam boman ke bagi im namar ge im hang ne ka perthai nim ya pher na ki boman nim ya pher na ki bom ngai ko tang ka jing bu jing ya khle lang bat ki bom ngai ya im ya ka jo ka kam boman ya khle lang balong kristan bom long kristan ru ya le lang ya ka jo ka kam tang ba ka jing pen sitom ya ubum ngai ubum patip kalong kendia kalong shisha ka jing pen sitom pat yo bangai ubalatir kalong arsha kalong kambu gospel Lukas kelong ka bakar ka dikot ka basang hunyo sa pura ka jing pen sitom ya ubong ngai ubum patip kalong kendia
Kaji pistom yang iki bangai ki balatip kalau kampun. Badai nama kata kadau ni bao kalau balansi ubang ngai hukum tu ni ki bangai hukum tu. Bat kum ta terter. Kabala. Bala dau bleu pun pau sina ya kita ka buram ko hang ne. Kaba kita ki bangai ki pule ya kena ka Bible kim jupang ki jum sidom. Jum jutia hospital. Judan Kristen haji hospital. Pilek tang ki bomlong Kristen ki hospital. Oh, haka si klip mat baru pertekan kelak Kristen lu. Belum kuat berpentau ya kau pulang tu haduk kata. Bah kita Kristen kita boleh Bible tang supang sisi tong kita boleh Bible kisah iklan kita kia. Oh kar Muslim kar Hindu baru ya lewat bangun. Vote lah ya hair lah ya kerat sesinot pogrom. Le segi cakap di Bible banyak Bible ban boleh Bible kalah Kristen lu kita. Belum kuat berpentau senaya kita kau pulang haduk kata. Henry kita kita minot kita riken jong ya kan deh. Kiri penem nyal ka jong ka siam mo ka ka jong play kidon sibon ru ki bange ki ong kumno pat nin so bang so tiang ban pule ka jong play ni pule ya ka don ki por ki bangim da so thu pa aju sa thu diam da la pure a teng teng ji pure sa au sa thu au choi da te tu lia tu sni mene ba rok tlot school pen pau ba rok tlot au boy da te aju sa thu ha thu pra kumno ngi la ya ka ban so thu ba simpang ya ka jong play namar ki don ki por ki bang sim ya Bible ni plate la kan ko ka banta ni pule nando ko khot ka banang kong ter ar lai sau berhadin bang la po syak kut ka paragraph kliat no oh ka to ko banta han tu ka kut no tang kata la sya ka si ni pule shu la shi si ni la ban pule la ha ka we ka si ni pule shu bat kumno ngi la ya ka ban yo ya ka tin ke jong play ban mat ya ka jimpang jin tiang jong ka ka gospel ke jong Marcos ka no ka basau ko ka ba ar pun reu kum usyakri ujong play utho ini bakum bau breu bet yo sumbah ka kendo bata un yotia bata ba uki men met bat man sni utau sumbah ulanang he ulanang san ka jini juni kum ki bangai kalong ka jin yotia ka na ka khot ka thau ya ka jin long jar jar juni baki eki bakan japatai ka jin yotia jong ka patai ka jin yotia jong ki eki bakan jado ki bakan japatai ni nyawan hang ne na ka menta ban yotia ni don hang ne ka jin sen ban yotia ka jin yotia jong ka do ka jin yotia jong ki eki pun japatai ha ka bangin khang tala no chipor ya ki jimut jimut khat jong ki kam ki bakan japatai bala sha ka singin le ayo bahag we per ka singin ya le ayo ba ki ba kum kita ki cepat kat na ka benta ka do khang tala no ki sipor baro ki cuma cepat kat ingin ai show play room ki kamera ki ba jar jar please ki ka tin ke jong play dem ha ki jing tuai no benta ke khot na ka tin ke jong play nin play jemu thanta bat nin dem ha ki jing tuai baru men siba khoi jong play unwan ban counseling bat ni unwan ya ka ban slok bat ni bat ka ka ba upun shai tho sim kulong tho aga diary tho hai kot sada la sha ka si rung biang plit biang ya ka chu ka banta om shawe ya ka chu ka banta dem ha ka jing tuai ai la ya ka counseling ka chu mesti ko chu kan wan ban ya slok ban ni ba ka ka bang yo jing pen shai nang ta tho biang la shi si rung biang ha ka be ka si rung biang shi ta yau ar ta yau shibnai utau sumbai jong tin tu play ubadon tangkap ne shi khot ula jrong kat ne garniang garniot ka chu ula he ula yar but bor ni jukwa ya ka ban yo snow yo bakum ta unong ya tukhana lene u shakri jong play lene u tumen basan u bayang ban ya tukhana hajrong pulpit u bala don ka jiya slok ka jar jar ka u bar u mensim jong play haka jiya slok ka jong mensim jong play ni kwa panap yo bakum muta kidon ki tumen basan lene kirang ba balang lene ki long kuparo tenteng kaptam se balang long gondong haba don ki program ban ya tukhana ki ju ong kum ne ngate u breu babi ngate ngang nang bha ban pule tin jong blay ngar ngam da su thu pha ngam don chin tule te ngam nang ban ha tin jong blay bar sibon ki khla ya ka jin bom nang ka jin bom tip ka juki ka jin bom sim phang ka juki nyem sim lawan na ka ban ta ban snap yo breu ni kwa ban snap ya ka counseling ka jong sim ba khu jong blay bat pi ha ka jin jar jong pi ha ka kamera ka ba pi dom ba pila slok ba do play ba pinwan ra ka ek jing penshai ka jong mesim pila da pi ailat yo mesim jong play bau ni slok ba ni shibun ba ka jing penshai ka jong mesim gidon ba ki priu ki ba kan jam mesim
Kiyo sibun kecil persyai. Banyalam balang balong pastor balong pensan. Kiyo ya kecil persyai. Bagi dia tangi kelas 1, kelas 2, kelas 3. And mereka don kecil simpang. Kidon kecil simpang. Dan no kecil simpang kecil alam kecil bersin. Batu no ni alam bersin. Kapor kabat car-car juga kecil selok. Kan don kapor kabangin kang tala ya kecil dekat cumi. Daniel udan ucis ketri juga Babylon. Udang don por yang kaban kantala yang kecil dekat. Ikam juga Babylon kir ben di file ke bekat no show. Nada yang angkat ke Babylon. Dang don por ban kang no iki file. Le room sya kamera ka car-car. Please yang kecil kang syapang Jerusalem. Dem ha kecil dua ban selok baru play. Baru yo yang kecil start ke crowd kecil syapang kecil alam kecil musim play. Om don syubat kecil pos ni ulapan batai. Mano bahikai. Kecil start ke bawah nangtai. Ha kecil jar-jar kecil urangkat baru play. Ha kecil alam nanti kecil play. Usamla upa bhapriu. Usamla upa start pro jabing. Nang no kawan kata jabing nangtai. Ha kecil jar-jar kamera kecil play. Kum ki bangai hautrai. Ngingim day ya kapan don ban duno kana kapor. Ngingim day ban pelut ya kapor cita haki ke ban japte. Ka day ban don kapor jong kacing jar-jar kacing baru play. Ban ya selok baru play. Kilong kami pidon ki program jiasang te jopi. Ki samlaru pidon ki program haki jiasang samla jopi. Ki kanaru ki riudang baru. Day ban don kapor ka jar-jar ban ya selok baru play. Ban haba pi ya selok baru play. Usamba jong ting jong play ubaran tang shit kot. Une ujrong uhe uru biar kita keju kerenyang kerenyot keju batkan hadu bagi kita keju kisim benang kinwan ya kapan retengan ini kita sibun ki beliau mentah ni kisi kantan ki social media kila retengan hak kita contoh sembai nak tin job lagi sembai terso unda bola he kita keju kisim benang kiwan ban retengan kumno ki retengan kita ki beliau ki babu no hak mobile ni ki Facebook ya kan kot tin job lagi ya hadok no ban batai syapang tin jomble omdan babatai tangan khot tin jomble ten reki bangai no ki pule ya kata ki adi bapet ya kita khot ki pada isyong ki asyong pun ki kentin ki pasyo ki kentin ki batsu jahap ha dei cumut ha omdan cinto ki bakum ki cinto ti sngau tenat ngadaya kento baterang ba sisi ni ya kento bari ibadang long niam tenrai hendrei habau keren ngamut nanong tip yang kita kentian di bau keren. Wong suk ki badok mok kumbang don ki baong suk ki badok. Tangi tai ketian suk ki badok hakam sim ong. Tangi tai ketian uong yang ngong tip nangno no yo. Nangno na ki social media hagari ki si kabanta suk kita ki badok hakam sim. Tangi tai tip Kiwe pat kit khot Bible ki bangi jubu haga Bible ki jubu hagi mobile hagi Facebook hagi Instagram bat kumta ter ki bon sibun ki brio ki basau tengen ban riten hagi takit khot Bible ki bade ki tenat jong to sembai habala he bala yang ki jubu onda bagi lapan he ye ki tenat jong to sembai para bagi dia di don haga no jaga ka bagi yo sembai to ka ting jong play Ban kata kacing im ke cong ni ke bangi im ni ya hakan ke pertai ni la dong to sembai ke jong play bar ki beliau lu ki bon nama ka example ka bak don kam bar ka ba internet kini ki bum paklong kristan ru ki ko ban pen ya kata andre ka basau si kalong bo sembai tin jong play u bagi yokum ki bangai ukut no hak don cingi bat la wen no ujalo kum sembai harut lenti lene u sembai hak kendau ka bom da jeliu lene usumbai wa hab ki jakama ujana ni don kambo sumbai tin jomble un he usan nin plut bori u borbor kenang bo yo ban sang ban he bandang bakat banawan kisi gitu haga por jelong kenau ngaju syarai masih bani pai iri masih ngaju yarap ini ban ngitip baka masih kakta arsin ya kejimbau Onda ba ilan ang he ni setip na gijin tho ni gijin pule baga masi kam kata tang asin andre ka kata do laisin sausi hapo ka masi ka don south ni ki compartment ha ka po jong ka kyo ha gijin tho aga jin pule ka bang plang na do dang step ka kata ka bu ka first compartment onda ba sin singi ka say na kata ka first compartment ka kata biang ka bu ka second compartment
onda habala janmit kasay na kasken compartment ka thabyang kabu shiba third compartment men lada hapo kasem kalong ka bakim ka blong ka baji kamasi kam juthia ka tha bro chimi kasay na ka third compartment kasay na ka second compartment ka thal wet biang baka bu shiga fourth compartment but ki body insan di beron ka po jongka ki kijit ki jordan rai ki beron how to plan kaktiin ke jomplay ni don kampan kthai ka bonsin kat balala ban kथा katang ina la ban kjit ye ki jordan rai ki badon how to sumbai un he un sa bat mendau bo sumbai jom tin jomplay ula he ula san ula rangpa ula nang crown ni le long ki briu ki badap kar hai da kaktiin ke jomplay ki briu ki badap kar hai ki banget ki badap kar hai kumba ong apostol Paul bangin long ki banget ki badap kar hai ya tin jomplay kinda la dap kar hai ka tin jomplay ha ka tin chuni menta ka ne ka tin jomplay kam long shoot tang ka jimbam ka bakan jam sim kam long shoot kam kut shoot tang ka jimbam ka bakan jam sim hanre ka long ka white lam arliam sante kam de tang manin shat nin klan nin ko kia hanre ka de ru ka white lam arliam sante ban menta nomor baka de ka white lam arliam sante tingi de ban mai em ka white lam arliam sante kam de ban shubu kumne ban shukut kumne hanre ni de ban mai ka ni de ban pundon kam ni kan nomor ka de ko wailam ni de ban pom ni de ban man onda ba ka tin jomplay kala dap hai hani prab ne be ni de ye ka ban pundon kam ya ka pundon kam ya ka tin ka jomplay haki ket ki ban dawai ni bangin pundon kam using the word of God pundon kam da ka tin ka jomplay ki don sipun ki banget ki ba don sipun ba ki khot bible ki ba ki lala ki la pule tang re ki khot bible ki kut no ha ka jabin ki kut no ha ka download tang kata om jupun don kam meno ki ka tin ke jomplay ka bom jupun don kam meno ka wailam bom jupun don kam meno this word never use bom jupun don kam no kut ta ha jabin kut no ta ha donut tang kata labian yim ha ka perthai ka bang yim ka de ka madan thma prab ke but kum ki bangai hotra ni de ki riu thma Barabang ide ki rutma yin hiang sa kamaran thma rengkat berka wailam tang ba ka wailam jungi ka kutno ta ha ka jinso yin le ayu yong nong shun jungi unwan un cry back na pang yin don ha kamaran thma yin hiang sa kamaran thma yin say ka wailam jong play bat yin pendon kam ya ka yin tawan bat ki bor jungi nong shun ki bo wan bari atun ko bat ni mangasi mangapor yin say ka wailam using the word of God pendon kam pom sa kadang pom sa kaman bat na lor bagi pendon kam ni ka wailam ka jong play you don't come ro banton ni kata ka scale of using the word of God kata ka sab bantalan ni ka wailam ka jong play pi kini kirang ba sipai haki por hendai ki don sisai kata ka sab bantalan ni ka wailam ki sim mendai thai sisin bala jirang ba sipai kim tujit ki sipai ki batolot ni ki sipai ki bom don sab bantalan ni ka wailam sisin bala jirang ba sipai utaw rang ba sipai dang sikamut ki sipai lang rot wat patur ar menit la dep na barok ki perlok samla ki jumpe ye ketuga movie ye ketuga gladiator ketika true story jong tu sir u aktor u play ye ketuga role jong rang ba sipai bi kumno hadokat no play ye ketuga role we rang ba sipai ha ka badan thma kat no khli open hap ki sipai lang rot hadokat ta ka boru sap bantalan ye ka wailam ke jong play ka skill ban tundon kam ya ka wailam habang idon ha ka badan thma wan sa kadang kumnong gi penpai wan sa kamon kumnong gi penpai bat kum tan ta ka sap bantalan ye ka wailam ke jong play kam kut ta mang da ka wailam oh katno serti ka don asati kano ka jin drong jong ka kano ka lenter jong ka kano ka jin khia jong ka kano ka jin reben jong ka kam de bangin kitang kum ta ndring idon kam ban tundon kam ye ka wailam jong play ban man iki bor gi nong shun habaki wan ban ye kendo pagi wan ye ka ban lan shot ni de ki bor gi pang gi bor gi stop pi prab ne pi kana ka shintur ga jungi ka don haka ka bor ka don haka ni shintur ji haka bor gi ngele school ni ju top presi writing the power of the tongue the value of speech ka bor jong thli ne ka dor jong thli baladangi kren ya kano ka tin ga shukran duk suk ru kala banjia kidon ki breu ki baju ot bhag ne ni te ki badok ma i te ki dok na i ti aju di na i ki dok sam na plai don ki breu ki baju ot kom ta ni ki badok wat ha bleu lo ka khu ni yo he ka bam ka de ni yo ka yang ka sem tang ka jing ot dok si mapalak te namar ba ot dok na dok si sa dok si ta dok si dok tu de si dok be kong ta ni ji yo
kata kaktin jongi ka bangi ni clay kapelong hi bangi long kunda kadon ka bor hau thali ki chini wat ya kan ko waktin ka bangi pendon ka kidon ki brio ki badon ya kata ka jing start ki ong kata ka jing start bala da ka kakti jong pi ong no ka kum in hakading bisa kan tha ka kloi lene hakading ka sat ka tarha lene ka pang ki brio ki badon ya kata ka jing start ki kren ya kata ka jing start baki persat kumne baka ka jing sat ka jano hakawai ki jing ya tho song kurin các bao tàu nong shet nong tiêu kum tàu da ya bun kam ta ka hoi no ta ka kloi da ka kti jong mo tu wan ware show tàu brio wang ka hat ka kloi ka hoi no kloi ha ka kti jong na wo to le no da sap hawo tu le no ta tip kum nok nong kren ta mo kren ha ba yo sno ta ka don ka ktin ka baki ki pendap kam ki kren ni ka tigen nang ta ki persat si phang la chao da la chao ule no ngala ngo ha ta ka por de kum no tin tu na lak lik ngalek nu sia lek lor ni ki to ro ba kum no phi lem to ai ka don ka ktin ka ktin ki don sa ki wei pat ki batte yo nong me no nam tip sia ne phi tip ne me kata ki don ki bre ki batte yo nong me no ka don ka ktin ka ba ki kren nong me no ap tha pi po cloud ki kren ya ka ktin sakut no hang ta po cloud ha ka jaga bu shom la show sakut no hang ta bangalai kendu ro bukum tau priuang hakata ka khla ko ba om dan lak shu yo laker saudong degde nong men shono nan le kum no wong ngadon ya kata ka jista na kren na ai si kentin atin tok ta sakut no hang ta baro simit ale pai suk jai si tip kata ka tin ki yo nang no kata ka tin don ki bong na ki leilum lewa na ma blay ham kom hakana ka perte ki don naki puri blay naki deu puri ki badon hakana ka perte ndai ngi kum ki bangai hau try ngi don nya ka tin ka badon gortam ka tin jong sim jong isi mu blay jong ki blay kane ka long ka tin ka badon gortam ngin grand la ka shantur ka jngi ngin mat de ko wai lam ka jong blay ya ki bor jong ki pang ki bor jong stom bakin yak do kin yak tur khong no haka ka tan ka ba khrau bor tam jong try su phan yak do phan yak tur khong no long bala yak no long bala wen no kane ka shantur ki kan phla ya ka tin jong blay ka jing jing snam jong metrai ka pun khia yanga berapa ngebi ngin phla da la ko jong shantur ka jngi ngin kren da la ko shantur ka jngi ya kata ka tin jong blay ka bala bo na ka banta jngi ka bala ai na ka banta jngi ngin kren ngin mat da ka shantur ka jngi bat kata ka tin ka bangi kren kan trai kam bat kin do kin ja kin kot kin waino kin yak tur khong no ki bor jong jing pang ki bor jing stam paro handre ka wai lam bom ju pendan kam mano kakut ka japing kakut ka donot Sisa bala ngayan ka tem ka sniu jong ka jing yap nganom shipten ya ka basniu go ka basniu hang no ka jaga jong pa nganom shipten ya pa utrai ulong ap lang brot jong nganom kerdo mano ba ngan kerdo lagi indol hang no ka jaga ka tem ka sniu jong ka jing yap nganom kerdo nganom ting ya ka basniu play bakar ku unai ki jing ku ya nga katiar bala shina ban masau ya nga ya kata on pentheng la daw utrai udol shakala jong wai bala ban ya le bana mat de kawai lam ga jong de ki bor jong ji pang bos kam bakin yap do kin yap ter khong no utra ji su habau tim yo ding de bor uding de bor yap ter khong no baki senran kiliawan kilialam wa hanta kenrat menin una udang im uding de bor menta ula yap try suwong pinom le tang ki bakum kine pinom le tang ki bakum kine lada pidon ke jing tang ka di sembai to so pinong yo tai ulum long balarat kan long bet kumta pra bagi bi ki don ki por ki bo blay ujubak om tang ya ki jing duai jini ndre blay ujubak ba ya ke ero ka bangi ni ong da ka sinturu blay open urlong no ya ka ta jing ong ka jini open urlong no open jano ya ka ta ka bangi nin don ke jing tang ka di sembai to so don kam don ko sembai so nem tra Umdan kamban ton ka jingay ko sumbay so apol tangka no sumbay to so kalam biang bangin radno yo lumba alumsan ni don ka jing pang haka jim ka tuki ka lumba alumsan la do ka jing kermen la lot ki doktor tumbrai handre mat te ka wai lam ka jong play yegi ki bor jing pang bor to ka chistong keren yegi bagin yak do kin yak ter khong no pra mi ngaji asno badon ki perlok habaki duai ki pre ki bapang ki bestong
Ko try tuan ban perkhia ilo breu bapang wisdom isn't able to kata kati jong me hakapor ka babang ka hang ka te me jupen khia ki breu ki bapang wisdom me jupen ya ki ko me jupen pe ki bamala bat kum ta ter haru kom ki jek chimpang me pen khia ubleu wong pindon kam ban ya kunta pindon kam ban tuai kunta pindon kam ban pen kan mau ya ti ki bro ngati ki ki bro andre ko wai lam ngala hi ki jong pi mat ka wai lam ni ki bor cho chimpang ko bor cho chisto pin kren daga tien daga sentur daga tin jong play kim yap ter khong no mat daga wai lam kata rom de tam yo pastor yo teman san yo missionary yo bible man yo evangelist yo tau taem baro na pen jong pi uno no pan hong yo no lum parakang long bet kunta wow this would never use ko wai lam bom jupanan kam Nila sosi hadu kata-kata kisi joga jim jiki lek akan dapat kai kau wailam joglay bom cup pendam kam mano isikial kalai punya waktu kau balai beliau la pertama menei no presida kerja seng terus jai la pulai kata kau isikial om play kini kisien gila terkong layap last lem om don jingim shu om don clenching shu la terkong layap last lem ba menta to ong hakan kisien to keren hakan kisien to ya thorpa hakan kisien buat kisien giba terkong giba layap last lem bu kikala im yang kanutam lele ya dapti kerja ke kemut jini ke bapang bestom bangin keren ya keting jomble kajing jam senam jombe trai kapur kia ya nga hada kata ke crowbar tam jombe utrai jitu benar tren long balayak do yak terkong nok di bor jipang bor jistom tam don di kada kada keren man kesini man kapor lada ka bailam jompi ka sop sarang pom man kesini man kapor pom si para pengebi haka pulik ka jar ko mengal ong menne haka jia solak ka jompi baru play haka counseling ka jompi baru mesti ba ko jomple haka jing jar wanra baro wanra ki jing pang jing stom jompi hanta wanra ki jing jar jing kuslai wanra ki jing dok ki jing do wanra shibon ba ki jing jompi hanta wanra hanta botu sumba jong ting jomple pin pek pin keme bat pen he ban penyar yo bat dem haka jing dua kawai ni kilong kami hanta hai shalom bapri udon tong we khun sinrang jengka bati we khun kan thei barang samla tu khun sinrang jengka la pen he pen san barang ba ula samla la biang ka kerdang ka jumu la biang bha ka kerdang ten re kumno ha ka jing long parlok ngop no hak te parlok ka jumu how drugs kayam ka pat danut kalong kami umla sugar batai kayam ka pat danut umla sugar batai nadu bala tip yo do khun jengka ka tip rukum ne ka bau dang ban usim yo sotrun mo di snap jo gilong he ba usim yo sotrun wa shi tha te tu khun male kum ton midi kyap le krem dala page num smaket ukta la saung tau sotrun namar kini ki gom so kini ki try biat kila misal ha kata ka jing tha jo gila misna bale kum ne tu khna umda su tha kum ta kali alam unda bala tes si doktor ula di drugs ula kerni ha kajing di drug kan tip ka kami ko try kat kena kaji syakri jonga ya me medang penhap ka bakum kena ka apot bangan man ha kajing jonga oh try ngala syakri ngaya kit ya ba ya ka kamu jong me ha kajing ya sengi ba pher le kum kena ka apot penhap ya nga ngam tray haban dabya tong kata kalau kami oh kala dem ha kata ko plik ka jar banyak slok met labat sni bat step ban dem hangta ban met te ko wailam ko jong play ngam dem hang ne try hatu bangana yo ban khayo so laga melum chumap je ka jingtwa jonga ten nyen sia pe laga melum la nganum la ban thau per thai yo no khon jonga le ba ka jinya sai jonga hatma jome nganom so dalele prabhu ngai bi nama ki bangi kan do ka jing jingi la ni phasho play ki long temporary kat kata ke jingak utau usamla ha kata how to drop umla shubano andre penban kata kalau ni kala dem jar punya selok perupai ban dem ha ka jingtu ha kata ko puri ka jar play jaga ting jong play ya selok bat baik jadi bentak ting play keren jaga ting jong play henta kapan khia ina batung ta taren sipun ba nakapor dem si lalu ki doktor lalu ki hak senta ki breakthrough senta ya kapan sinaban penwan dur yo to samla om nak tahu putih kumta hap deng ke jingle ka bakraw kan don ke jiak sai sipang kumban ko sipang langat biang bet kumta terte ki ya be ki sni kumta
ha ka we ka por ong do khun kum ne kami me kadon ka tu ka jakas hikai nong tem hikai tem thang tai tengah kwa ban le jon ta hoi khun ka biang phak khi le hang tu ka den ka jaka ban hikai tem keyboard guitar drums nang ta kiwe ki ja jinten babun jat lek khon lek yang siu kan do ka rem do nan lek ulek hajan yen ulek yang ta ban por tang ban pen bernia ban klek yo to drops ulek bakli hang ta to ai ulek shato to ulek hang ta ulek tre asnem ulah hika hang ta ulah tebit bha ko gikti jung una de ong shu utep tebit bha on dah bala der asnem hapdeng ta ka jinya le hi ka bakra kami gawe ka pos hapo Indian Navy bagi kot nong tem hagi Indian Navy na magini sipai duriau ki judon ki nong tem kadon ka pos ka balai tani apply to shu apply ukwa ban apply de kemiru ile yalam ya ban apply tambahnya kata ka jindi drops de omya thu kai jar ile kan mat test kin mat interview kanu ka bakiman ha ka jing interview baro ki test baro ki interview upas ya kata ka interview baru yo mau ya kata ka post ban long nong tem ni Navy lawan rai udah girang ba sipai le kit usata sipo India ban long nong tem la ai ka training shu satai aslen udan satai hapo ka training umpan yo ban flying hadin aslen ulan taune upriu bejong kesni do kala per uriang de gitu uniform bali baka tu tupia ka bali oh na de yang show ang galo kumi nganong la suban yo ka jing ko ka tong play tin em mam chu phaya ba duai shalom ang galo kumi kayam da ka jing kemen hadin bakal ya slok ber play kamat da ka wailam yo du khyang jing pang jong paman ubade drugs ba penjat ya ka jing em jong khun jong ka kamat da ka wailam uyap terkong uyap Prabu ngepi ka wailam ke jong play ni de ban pendon kam na ka por ki jiu hadu kan ki sing menta ki ngek balada ki pule ya ka sam ka bakandai puwe ar pausin ya no basdang do ka kot ki ngek ba no olum don show nong show ki balak ban ya lebat ki undon nong show lai no satang la dahi ki be ya jingai nong play Handra haba ki pai khamat show play judan ko wai nong show u balak ban job ki Israel prabu bi ki job pen ki ngek hadu kan ki sing ki mamanda prabu bi ki don shibon ni kum ki bangai ho try yo le se haga jing ko jungi haga jing pun kam jungi ba ka ko thei ni pen tar khong ya ka jing pasat usim ko jong play but ni ning jup non kam ni ka kin jong play ka wai lam ko jong play ka kala sop sarang no kad khot bible ka bangin ju ya pule ni ja discuss haki school pen pau haki ji sen samla haki ji sen khna kata ni yo seo bat ka sop sarang no bat ka ja no sop sarang sisin bala sop sarang ka tu ka serti wai lam kala khli kumne kala dor kumne kata ka petang bala dor kala bi pom hang no ro kam long sang sumar na kajing sop sarang ka wailam ko jong play ka bangi don ni don ya ka atiar ka jong play ka wailam ko jong sumar ya kajing sop sarang bayo baman uya ya ka ban sop sarang bangin mat kanong pe shelo kadon kajing sop sarang jong to we unong ya lap ka bawda ya thuk khanam ha ka bala ha ka kajing thuk khana jong po ka kajing thuk khana jong show sakhayos bo kiu holding the board tangrai namar baka don kajing sop sarang wong no kumne ubar ti mayos ulakio holding dembor banyo iyo jisu Jerman nang tu napo mauna jrong pulpit Jerman nang tu napo ade nungta bar ti mayos ulakio holding dembor banyo iyo jisu kipai ba kila sedang menremuat utau Jerman la abha kum no tau bana jrong dang peteng susu bar ti mayos kumta bar ti mayos kumta Kendi kensan yang Jerman wong amdeu parti bios me usakayos tahu jong sengap ngan batai parti bios laki holding the board bari iu jisu lawan jisu la pertako parti bios aila di usakayos bon kio di hanta ki usakayos sayoran pan kio piu beman onda habros lo kumban le ran udon kini yakina ju ban priya da kumbai ban sina da kumbai kenamba kanom nong jing le ran kata dia kajing sop sarang ye bentai beride basuk he ban kan mauru ikalla dorno nama kajing sop sarang wat ya kajing tip ka basuk he prabane ni long kitan yo ba tashid khot bible indon haga jabin indon haga dono kajing takata ka dei galong ka ege ka susi ladang indon tashid khot indon tagalong ka bae
Ngakan mah ko por winang ya sedang ki samla tu kita hak breu kan nyau. Onda punya like mitrik ngili aware di perlok yang in pediang ru dekot. Yang in pediang ru dekot. Toh, ya le pediang ru dekot. Hak kata di pediang ru dekot papule ini gawe ke Bible. Shirkot Bible pidai ban pule. Te kumno ke pule dekot Bible kumno. Tinggal pule ni kot bapun pule ime ban pule hayi hasen ni ni pule school penpau na ko por namar ha school penpau ni pule baik art kot light kot hagawe pagawe ke Sunday school kumta la long sis nam mula pun git kot utau perlok papli namar ba ime ju ilong ibong jule ching seng gi paru badi kiat papli unju te blau luwa sha che jinya seng school penpau unju pule ruang baik don utan don sudah don ni umjuang tem dala poi hauta wang to puli ka we kat kot Bible ka bapila puli kumno umsutip to kamau tang ya ta ka we kot Jesu la yam thapti tu tum sam chabas Jesu la yam tu kot ka lengkot no tu kot ka lengkot utip ta ya kata tip kumno ka don ka jimut jemo ya ondala wa pidan bok lok kita kan mau tanya kata tu, kita kata tu kan mau, dah like nak kata tu, mana lah jabur. Kita pernah mengibu tang syirkot nindol, bagi long kita Kristen kita sudah, Kristen sudah jintip, don deh ruem kan nong rim jing semua tu tinjau play don deh ruem, menurut sim simbuang, kamu sim bajulong sudah kasakama keren dawai, kamu sim bajulong sudah, ni sudah kajintip nak tinjau play, habawan ubah yalap kunta ya itu. Ndon kam syupan letre namar bau Jesu unwan no yang le ap yu hang tahelum kade yang le ap hakini kisi ki mentakil adon kum tangam ti pilih ini bagi social media ki brio kila iya ka kam joki ki sign na ka kam sarkar kila pep na ki school joki kila le ki khaw tak ban ap ne utra Jesu bau unwan no ki bakum kita ki hikay bakla ki mi ki kendrai bahagni kisi mentang kitu ki juk kila le mentadang don show kindang mi hakiwe pat kisnem da kumwe pat kinmi hakapor ko pagpumpoy perkat lagaya kane ni sudah syak penting kat syabaya lamu paman nama kita ka dong rim coba jenis mutu ting joblay ni day bandan upaman persangkat bala man gasin ka por ban penlawir ya ki jemu ki pat ki kum ki priu abang idon yo sembah ting joblay persang kuno ban keni yang tu sembah ba unum san ha ka dono ki tu priu ba don ki tik ki jaw jo kenang bo tu sembah unyap terkhong no persangkat balak ban keni bantu yo teng ni ku pastor habang idon sermon ro kidon dibentak ki bedang syak keni yani tu pi ke sisa lapan kre tang teng di por ki bani yang syak keni kum dong oh ndah bala syom ha syuki oh sisa sak tu ko we ko pan mitang klep oh sak ta ko we ko bentang nang klep kira ki por ki bakum kita wat habala pen kre ba uwe nang yeno ka thukana we thukuna kum ne kan padang sidhem bhag ta dia thukana jo ura ka Bible kum ne khi ka jat barsha ka yang barsha kamon kan padang buntam bhag ta jinya thukana jo kendi kensan jano jat upe ka Bible Pesha kata skrip jo ko baudon kata diary jo phai ka yang phai ka mon bat kum ta ter pai ta kila up lanu undang peteng biang utau dang page ka yang sumon nang si score nang sau bat kum ta ter ha ka khadu wang chen prang mo kam tini chen pi chen mo kam tini ni na rong do ba hadin mo ada ong kum ta usah sedang ban yo biang ya kata idea ban peteng biang ta hadu kata tengah le chisin gawe ke jiasen aga jiasen Good Friday aga we balak aga jiasen ga bashkau je udon ke program jo orang balang torong balang keren tengah ngale dang keloi ke nyapoy nge yalo obni don berkat berki ke jiasen ga bashkau je nganga don program aga por shi je torong ba u ya thu khana kum ne aga Good Friday lasana phna yo tra jisu halor jo gadi phna balasana phna ru armut kita kai we shi ga dang we shi ga mon bala don ru na pedang juki ubayo ke jingkala ka bomot tangba nam kan mau hati itu bahasa kan yang kamu nu bakal ka bomot nam kan mau hati boleh cuma nang tepok oh bana si kamon bana si kamon nah syak ni iki bate dalawa yo pip saya mo ang ngajute bidang bate kun nu tu na kelen ni ka jom kumta ya ka ege begitip ngikni ka sop sarang no prabya bi kane ko wailam ka bingi bron kam nga sniru om juputan kampu hamtu sop sarang
kano tam lele ya kene kabala don lepa unong shun jongka unong shun bahakti hakajar unpen sob sarang ya gici multi bekat ya gi barok ki beliau dia pelong yi gu bangai ban khamir ya katin jong play man ka step man ka si nim de ban hon ka ban sim jingi ban late thia klem da plate shit khot ban kata kat khot nim don haga jimut jingi ban nim make man ban undah ban yala ki dang step de gitu khot menin coba ban thia no pule kum no ko ong oh gospel Matius kum no ko kata ko ong kum ta oh shisha to abya shisni ni le shabri kwa jingi ni dang la ban kan mau ya ka shiwa bamja duai bamja si duai ong du khot ko ong kum ta mut kumta kan yai ne kata khot haga jimut berkat jingi bat kumta terte nim jit kit khot ki bani slow don kam e nama ki don kit khot hamne ki belong historical ki belong tangka history jong ga jing jong kita bar ki don kit khot bar ki don kam e ki belong shat ko mai lam ban mai don kam ni ki bakum ki kit khot ban don haga chape ga jini ni long ki ki batap kar ha ya ka tin jong play ni nong do ya ka tin jong play hang no ni long ki priu ki bakalo ka man sim jini u khot u to sumbai tin jong play u he u ya u sam bat u to sumbai tin jong play u non ko ta ga jing ga jini onda habola he ola sana ga jim jimi kala don shibon ba ki example lamni shibon ba ki thik ju ha ga jim ga jimi ni ya lim tin nang ne shatai ki ba bot na din jimi kelo i to sumbai u ba kordor e baish kato usumbai ke kita ka jim baba ka example paling isim jing ban yalak ya tin jong play de na bar bo sumbai jong tin jong play he san rang ba ha ga jim jimi ni terkong usumbai simlasan kumta ki bomngai kim shilo ru em bakan don gaji apher lada ni long ki bruk badap hai tim jong play ni long ki bruk botu sumba jong tim jong play u he usan ni don kam ban bu mission field don kam ban bu mission wakar missionary don kam tang gaji tim long gaji kalabyang panyalap haga no ko jaka kini ki bomngai o kita ki kristan tapi nada yo ko ahi ban kristan dia kata kadi kabangi ni pendat ya ko hukum ko jong play kum ki bangi hau trai na kan tu bang akar pari pi wat ino ya ka jimbam ko bang jam sim sa ya de da ka jimbam tin jong play na ka si na ka por bangi nom tor khong ha kan ko por ka batawa bar bo ban ki jim tin ju ilong ki priyo ki pas kam kan nom rem bat ki baton ko bai lam ha ka madan ma ni nom rem dalele uturai ji ulong aplang protini ni nom kartu tu boleh berkuih dengan kita selok kaki nak bertakap purau jo. Amen. Ini ada why.